Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kum Shibanta ka Jingpen sedang ya ka Kentiu ya laki jong campaign. Ka Kasi Students Union Jaya Circle, Dangshen kala penmi da ka Jingruai, ka Bayadei bat ka ni ka Pang, da ka Bayarap ban say ya ka Sap ka Pong jong ki Samla Kasi, ki Badon ya ka Sap Ruai, ka Ba Ublay ulaay Kerpang, ha ka Jingim ka Jongki. Buram ya ka jongki way, sarong ya ka jong la jong hapit tuksa ni kiri nong way, kentiu ya ka jong la jong am tap ya ka nam gas pa pertay. Kumban supentip hang ni, bayakan ka Jingruai ka Kasi Students Union, kala pelaj paj ba Dangshen ha ka Jingpen sedang, ya ka Jingyalap paj ba, ban kentiu ya ka Sap Tray jong ki Paradok Prasnam, ki bala ya kendo jing nakadaw ka Jingwan Lin Shop jong ka Klam Jingpang Covid Khat Kendai, ha ka perthai barok ka way, bat ka balawan Lin Shop ru, ha ka ni ka Jilla Meghalaya, kat hado kini kisngi. Kentiu ya ka jong la jong, kentiu ya la ki jong, kasur kapur ngin ya kan pam, yitur ngi orman la senjam, ngin ya yang lang ngin om keran, palor ngin pli ki jong la jong, halor Jilla bakan don kerdan, badan kam kershan lang, bakaran san kan, nom yang klem tiang kershan. Kum ka Jingpen pau perthai ya ka Sap jong kini ki Samla Kasi, ki bala penlet Jingbut ban penjanai ya ka Sap Ruai, bat ka Sap ban le recording, ya ki Jingruai ha Deep Ryan Studio, ka Batisi TV Dangshen kala yo lat ban yakren Markhmat, bat ka Kinhon jong kini ki Samla ki bala Shna, ya kini ka Jingruai, kentiu ya laki jong, ya ka bala direct, da Usamla Updoor Tron, Harengkat ka Jingyetre lang bat Usamla Heverdi Karbuki, ubalong kumu Assistant Director, bat hakajo kapor u BFX, nang tadi DJ D. Brian, ubalong producer, bat kentobru, ya Usamla John Reynolds Karlingdo, ubadai unong penyat jong ka D. Brian Records, lem bat kiway di, kibajiyo dan bentalang, hakani ka kam. Win ay kajing hatulan. Kani ka campaign mo kintiwe lagi jong hakabaningkong nga ni don ka social platform mo kum ka Instagram, Facebook di ngayo kaway ka message na i dief ibaday iway na ki member jong ka committee kintiwe lagi jong hadin mangilay kendu ki ka bostanat kalong ba kidon ya keju ka jingmut bat keju ka kijing perkhat ba bat ni ma kenhun kabading kong ni kalong ba kiru kwa ban kentiu ki ya ka kamai kaji ya ki artis bat ya kiwe pat ki badan bentah ka ni ka entertainment banjukan kulum nok la long bet ka the whole package ma ka badai ya ka society khamyar pinyo sngo ba ki khasi kin kentiu ya laki jong ki parado parasnam ti kani hi kalalong ba kala inspire ingi kala long penketik ya kamen sim jongi bangin mi syakmat bangin sedang ban perta nomor ba pilai iba baru syikatang ju perta tang bangi i ikari baru ni ikari tengi kum nakaliang ka entertainment ngidon kata ka jisngo bangi ni i yala karima tengi kwa ban pen pauling ba ikam jongi kum kini sya ki director kini ki kwa ban sna ka ei ka ba la ban pen i sya ka pertai ba omdai tang gitu ki bala ban mi syakmat ban keren bagi i jadi hindrai ngiru ling ba ka kam jongi ni kwa ban pen i ba si bentana kam jungi ka bangile ka bangitre ka bangi kajai benriu hi kadai ka kawai ka bakong santam ka ba ni i chat ben sim Buram ya ka yaw bay, buram yu tao lang, kamay la ka hok, sarong ya la ka kam, dalay lengan ng pet ngawan na ay, ngimi nakari ka dod ka ngap, ngam syong klik tiap jing yarap, ngan say pertay ay la ka sap, kabaday ngipon ki jing duna, jing ki babun hap yaling ba, ban o naman toy hap tray testa hap, pentebet yala di ban la jing mahap, lakin haterpeng ka jing ka pakyawat, la sok ray ka met, kataki kijat balaya labun ketahap, kersoy ya ka man yay sya, hap kersiw ya man siem rang ba, kumumara na kenya nga kumunong balabe imjara ka poling ka, ubarap jing snor jing star gido berta. Nga kumu director jang video dengan subatai kendiat kan kat kumu ka experience ka bangi yaman apa bangi shoot ni video kalong la ka jing play jung bar khat wi piwai tenga sim lang itu ideas bar khat tengi stage lang kawai kana panjo kawai ka visual ka ba
kepada send katakan message kepada kan kat gum katakan jikwa gum kajing rai kat gum katakan message kepada kaban sapriang kan hani hari jongi pat kan sapriang lu si wi jakar shooting ni bampor lai saus ni ya video te ngasutana kawai experience kalau bangi ya ko periat ha ketika kam ka bakhya tam na bakhya long nado ba deken gi ada lu ka jong department ki lights department ki technical expert ki transport ki music department ki bun ter kum tangam la nyo te ki lai tri kam la ka jong ka kam te ngasutana bangi ko periat ha ya hawa ni dan ki majun thut hani hantai ba ipo duna han kendiat son rei tamba ni overcome ka tangi sutanat ha ba baru khat kalau kum ka plan kai urlong lot ya ke ibo mi ka video ke dei baru khat kum bangi plan ka dan jingmot kalong ni hun bak nginget ba ka long pasiso bak nginget tu ba kani video kan spread su hi bakan yo kata ka jing job kan Terbeli fibro, ada di Brian, basna itu musik. Te yang ini musik kakam sinjing namar bang anak hapat lang kajing hapat lang kanika kini kiksing kini jingtam kasih kan bro nya lang. Te kakam sinjing namar kakam pair kanika jingtam kasih ban mix lang bat kanika modern lang fusion mah. Te ningkong ngasan ita ibit ya bigli ningkong do. Lingba kata kerja kendu ningkong kembala kering ba John mana te nya kendum tu ngasan ita ibit ibatang arpo second ya bigli te bigli uang kani la subang te tembak kwa pat long ban at op lang bat ka jingtam kasih jingtam tenrai te tu la song la sna tu te hadim tu kawan ke tu jing ruai long ka long ka simpori ban snama kam te besuk kani jeruai tha la sna si benah mensua di syarab kaba itu sampel ila dan lupa mensua tambah hadian bat snab yang pentamai itu si benah ke simpor. Okay, bang. So 1, 2, 3, action. Bang, eh? Oh, siap nak orang ni ba? I think ketika video saya ketika wei kesenjam ba kan ya isu jarau circle kala play linti saya kini artis kamtam la along no saya baru kan nado ki video art ini videographer ki cinematographer kata ki music la kumba keren mana ti ngaru aso long ka play linti ni ba yo trailang ba jong outdoor ba tiula mainly siya abdur dong lah ke konsep lah buni bale anu di ngapat nong hari ibejing ya trilang te di selang ya beliau jemput lang kita di dan juga hari jeng tuna ni tai long kumtama ngimde ban su ang bet ban su ang gi pelong mah tang merwei ban su pet long ngedukas sedang ya lelang hadu ba di hadu ba di kadi kowe hika teamwork ya baru hati long ong ban tam na kata te banduna kata kam dere ban ong busulia tang mangane mat tu na itu ra ti kani te kadai ka development baru hat Anda ya tu kali mah. So 1, 2, 3. Buram ya ka jong kiway sarong ya ka jong la jong hapit luksa ni kiri nong way kentiu ya ka jong la jong am thap ya ka nam gas pa pertay Nagaliang jong secretary jong ka KSU Jayau Circle uba penskem lang Yuria ulia tho bakani ka jingpen sedang ya ka jingyalap pajba ban yarap ya laki jong ki paradok prasnam kadang day tang ka jing sedang bat ka senghi kalabu thong ban nangwat sekiway pat kilat kilenti ban kentiu ya laki jong ki paradok prasnam ki badon kam ya ka jingyarap jong kani ka seng ki samla pule ban kentiu ya ki sap ki phong baki prari ki don ha ka jing im jong ki namar baka senghi ka snotho shai baka yo ka kot ka day ubut lom ubala ban kentiu ya ki paradok prasnam jong ka jela ya kan ke campaign ni kwa ba kan rung kan par sikisnong kithaw kam kumanga kum chairman mali kendu ya ri
ba ngani akran habai de ba kani kajung berkat kajungi namar ngi sutu ya kabor jong ajung rai te kumta ngala ekran ba iri hadir nga batai nga pensutu ya konsep kajung tumu jong ni campaign ngi sultanat ba nakaliang jung iri ru ila menjur banyadan bentalang akani kajung rai namar lembah ni kajung rai ngi kwa bangin reach out kamtam shiki youth namar ngi kwa bakani campaign kan long youth oriented campaign mega youth oriented movement di kumta ngi la poi sakani ka benta ka ba kalong benta sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kentiu ya ki jong la jong ngam tap ya ka nam gas pa pertei kung chairman akan tu sabaro pat ba pe ya kani ba pinchim ya kani ka campaign da ka jung sutho da ka jung tebre teble om da ki we jung sngo namar nga sutho namar la da ki bre ki shim da ka jung sngo kalaban numni islam namar teng ka jung sngo ki bon jat tili ka jung sngo kalaban de ka jung sngo shongshen ka jung sngo muja jung sngo sin e na ka jung sngo kaman tengah kwa ba kinshim ne campaign da ka jung sngo tho bakan ne kan long do long snam ba kan rung ka jung jung perkhat ba khapor ringi klade ba ngin ya kentio ya la ki jong te masngo wiru nakaliang ka jong ba kayo ka kot ba ka khayi ka pateng ka de bulom jong ka jat ben reo klemu bulom ka jat ben reo kan kala long mrao hala kari la jong te kumta ka de ka porengi nang ni shkhmat mangin kenteu yala ki jong Ngin jam kom hakulong yeng ka way ni praban sin shar om day kusnam kan sawan hadin ka jing ngoret ia yau pat rempay ngadeu big ri naka kru khasi blood nga kerteng sin shar lang stage name jong adi venon ko kani ka jing roi kan teu laki jong kadai naka campaign jong ka KSU Jiao Circle ba ki ai kerteng kan teu laki jong te ya ka hop nga tho manga te bos ngi tho mar laka jong ka jong te porbayo ya porbayo ka hop ting pha ya di Brian pensngap ya venon thoi ka versa jong jarma thoi ka versa jong hey kan pen phalang rong thong em ngi bu ram ya ka jong ki way mai kan tiu ki yam bam dandre ki jingrai ki bengi pelat menchwapat kim de ki bengi pelat ha YouTube hey mar por bengi le jingrai menchwa kadang de ka age kadi ka era bluetooth ti shu ya pa bluetooth be kum to ki perlok ki WhatsApp ki rempat dan phone dang de ti bar phone badan try san rew MB a phone ti ha ki tu ki por ngi shu record bet ha yeng jong perlok jong jesan bat ha i laptop jangai beret ba ani ba habban restart posen man record ko gi jing roi ro te tamba wala ka taro gitu ki por ngi pelat jing roi man ba wan na kelas nilai ile jing roi bet ba ni pelat jing roi man kamien ile man tangi pelat chibet Mile ba? Perkat di kecil dia perkat ka. Di shot lo pedek kuat dia. 1, 2, 3. Action mo 1, 2, 3. Serious guys. 1, 2, 3. Tuh. Ada kamu macam Tuh. 1, 2, 3. Action nak kalian stop ya. masuk tenat ba ban yatri kamru namar ba ka campaign ka basong khia ong ban kentiu ya kayo ka kot jung parado prasnam jungi bas tenat takadaw sa tre ru ban le ndre la dei ka campaign ba kumni kumtai long la dei ka yu kumni kumtai te long aru ka dan hi ka jing artatien mangan le tamba dila pensuthu pat I ba penskam ya ka halor kai kamat bengin nya thoi ka ni ka jing rai ngakloi ban ai bat kti bat men siem bat ni bedai mo ban tumnor lang ni jing rai
ya ni jing ruai fila ban page hapo YouTube naka channel jong D Brian and sa subha sa like sa subscribe but sa aiki comment su batai ngi pisngo kumno ada pidan criticism balong kumno ru ai bet la ka dei balong constructive ngin chem la ka dei balong destructive ngin chu rikhe para mangi Jong ngam thap ya kanam ka spa perthei ban pen phalang rong thong em ngi buram ya ka jong ki wei ngi kin tiwi ki jong la jong